jaitbynriew Riewlum kum ka jaitbynriew Khasi Pnar jong ngi, ka don ki ka jingïasnoh kaba jan bha bad ka niam ka rukom, ka riti ka dustur kaba ki ju bud pyrkhing naduh dang kynthong pyrthei. Ha ka saiñ pyrkhat u khun Khasi Khara, ka niam ka rukom bad ka riti ka dustur ka kdew ïa kata ka saiñdur kaba ïasnoh bad ka tip briew ka tip Blei, ka tip kur ka tip kha bad ka jingïaleh ban kamai ïa ka hok. Ngin ym ïa ktah than halor kita ki bynta. Hynrei kane ka motion ka don ban tyrwa ha khmat ka jingpyrkhat jong kane ka ïing ba don burom ïa ka bynta kumno ba ngin pynneh ban ngin pynsah ïa ka jinglong tynrai, ka jinglong tynrai paka, ka originality jong ka rwai ka siaw, ka put ka tem bad ka jingshad tynrai jong ngi kum ka jaitbynriew kaba kynthup naduh u khynriam u Pnar, u Bhoi, u War. Nga sngew sarong ban khot ïalade u khun Khasi Pnar namar ka jingriewspah ka culture ka jong ngi. Nga kmen ka mynsiem ban ïohi haba ki thei nylla bad ki rang kynsai, ki phong ki sem, ïa ki riam tynrai, ka khor ka khriam, ka ryndia ka muka, u kpieng ksiar, u kpieng paila. Nga kyndeh ruh ka mynsiem ban ïohsngew ïa ka jingsawa ki jingput jingtem tynrai, ka bom ka ksing, ka nakra, ka duitara, ka besli, ka tangmuri. Nga skuiñ ka mynsiem ban ïohi ïa ka jingngeit jong ngi ha ki jingkyrkhu jong U Trai Nongbuh Nongthaw. Bad dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ngi sdang da ka nguh Blei, ngi pynkut ruh da ka nguh Blei ha ka rep ka riang bad ka kamai ka kajih ka jong ngi. Ka long ruh ha kajuh ka rukom bad ha ka longbriew ka manbriew ruh. Haba ngi shem bha ngi ainguh ïa U Blei, bad haba ngi mad ïa ka shitom ka shipa ruh ngi wad ïa ka daw jong ka lait ka let, bad ngi wad ïa ka jingïasuk bad U Blei Nongbuh Nongthaw. Ka jaitbynriew tip briew tip Blei kum ka jong ngi, haei kin shem ha pyrthei? Nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei kaba im ha ka suk ka kmen bad la u nongthaw, bad kaba tip ruh ban ïasuk ïakmen, ïaburom markylliang bad la ki para briew bad ki para jingthaw. Bad kawei na ki dak jong ka suk ka kmen u khun bynriew Khasi Pnar, ka paw lyngba ka shad ka kmen bad ka rwai ka siaw, ka put ka tem tynrai. Namar kata la ithuh ïa ngi kum ka jaitbynriew lyngba ka shad ka kmen, ka tem ka put bad ka rwai ka siaw, kaba kdew shai ïa ka jinglong kyrpang jong ngi bad kata ka jingpyrshang bad ka jinglah jong ngi kumno ban pynneh pynsah ïa kine kiei kiei katba dang sah ka sngi u bnai bad ki khlur. Mister Deputy Chairman Sir, nga sngew ban ai khublei ïa ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi kiba la ïaleh shitom ban pynneh ban pynsah ïa kaei kaba ki hi ki la seng nongrim naduh hyndai kulong kumah, bad ban pynïar ïa ka shaduh kane ka pateng bynriew kaba ngi im. Kumno ki leh ïa kata? Ki pynïar, ki pynneh ïa kata tang lyngba ka jingïathuhkhana pateng lane kata ka oral tradition kaba ngi ju khot. Hangne ngi shem ïa ka jinglong proh jabieng ka jaitbynriew jong ngi, kata ban bat ban ksoh ïa ki jinghikai tynrai u longshuwa u manshuwa, tang da kaba shu ïohsngew ïa ki jingïathuhkhana sawdong ka liang tyrpei. Hynrei, Deputy Chairman Sir, ka por ka kylla, ka por ka ïai stet, bad namar kata, wat la kiei kiei ki kumba ha ka mynnor ki bit ki biang, hynrei ki hap tyllun lang ruh pat bad ka jingkylla jong kane ka pateng kaba ngi im.